Ha ka sngi leh burom ïa ki nonghikai la jan baroh na ngi, ngi shait kynmaw burom ïa ki nonghikai ki jong ngi. Khamtam ïa kito ki nonghikai kiba trei shitom bad aiti met bad mynsiem na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Ki nonghikai bad ki kmie ki kpa ki dei ki briew ki bym ju bishni ïa ka jingkiew ka jong ngi. Hynrei ki leh kmen bad thap kti ïa ka jingjop bad ka jingkiew ka jong ngi. Kiwei pat ki lah ban bishni ïa ka jingpass bha lane ïa ka jingkiew ka jong ngi. Hynrei da lei lei ruh ym kumta ïa ki nonghikai bad ki kmie ki kpa ki jong ngi. La ju khot sien ba ki nonghikai ki dei ki kmie ki kpa kiba ar ki jong ngi. Ki nonghikai kiba bha ki dei ki nongpynsuk lane facilitator ban pynsngewthuh ïa kano kano kaba eh. Ki dei ruh ki nongai mynsiem ïa kiba la duh jingkyrmen. Ki sngewthuh ïa ka jingeh bad jingjynjar jong ki khynnah. Ki sngewtynnat ban tip ïa kaei kaei kaba thymmai. Ki ïeit ïa ki khynnah. Ki long kiba ïaishah. Ki long ka nuksa kiba lah ban kren bad pashat sha ka imlang sahlang lyngba ki khynnah. Kiba lah ban ai ïa ka por jong ki na ka bynta ban ïarap ïa ki khynnah. Hynrei ki nonghikai kin ym lah ban leh ei ei khlem da ka jingïarap jong ki kmie ki kpa. Namar ki nonghikai ba nyngkong tam ki jong ngi ki dei ki kmie ki kpa ki jong ngi, khamtam ka kmie, kaba dei ka nonghikai nyngkong ïa ka akor, ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, ka rukom kren bad khamtam ka jingtip bad jingsheptieng ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Ka don ka jingong ba lada ka kmie kam don, ka ïing ka long kaba dum. Lada u kpa um don, ka jingim ka long kaba dum. Hynrei katno tam lada U Blei um don ha ka jingim ka jong ngi, kaba kut ka jong ngi ka long kaba jot bad kaba pra. Namar ka ktien ka ong, ka briew kaba stad baroh ka tei ïa la ka ïing, hynrei kaba bieit ka lit ïa ka da la ki jong ki kti. Kane ka mut ba ka kynthei kaba stad, wat la ka don ïa u lok uba bieit, ne uba buaid, ne uba kamkai, kan trei shitom ban pynbha ïa ki khun ki kti ki jong ka. Ka don kawei ka jingthoh jong uwei u riewstad jong ka pyrthei, u ong kumne, kawei ka kmie kaba bha ka ïaryngkat 100 ngut ki nonghikai kiba bha. Te namar kata ki nonghikai da lei lei kin ym lah ban pynbha ïa ka imlang sahlang ka jong ngi khlem ka jingïarap jong ki kmie ki kpa. Ka ktien ka ong, ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me, bad wat lyndet ïa ka hukum ka kmie jong me. Naba kin long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong me, bad ki kynjri baroh sawdong ka ryndang jong me. Ka ktien ruh ka ong, to hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Ka jingwad bniah jong ki riewstad ba ki khynnah kiba wan na ka longïing longsem kaba bha bad don akor, ki kham leh bha ha ka pule puthi, ha ka imlang sahlang, bad ki don ruh ka jingpyrkhat kaba bha. Ha kum kane ka pateng bynriew kaba khwan myntoi tang ïa lade, bad dap tang ka jingsniew, jingthok, jingshukor, ka kyrduh kam, kyrduh jam, ngi khmih lynti ïa ki nonghikai bad ki kmie ki kpa ban long ki atiar ka jingkylla. Namar ka jingkylla ka dei ban wan nyngkong na la rympei lyngba ka jinghikai ïa ka jingshisha. Lada ngi don ïa ka jingshisha, ym don ba lah ban pynthame ïa ngi da lei lei ruh em. Ha ka jingim jong ngi, ngi dap shibun ki jingduna, hynrei to ngin pyrshang kat kaba lah i jong ngi ban pynbha ïa ka pateng kaban sa wan lyngba ka jingshisha. Namar tang ka jingshisha kaba lah ban pynlaitluid ïa ngi na baroh ki jingsniew ka pyrthei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.